Hynrei so imat ban apa Haduh arfu pra bagan Suleiman kabam la long kumagala de banong abakas mo karukom perkhat jung sarkar kamlong kaba khut kaba suban na ka Mynta kinong song snong nam ta ki khun samla nam ta ka ri ba ka japan riu nam ta ka jela ka jing thumu ko jung ki kalong kumnu ban thawla thawnti bania kamai te kala shai gani ngi bor khoi ba ga dei be tangata bat ban pin thami yu pai ba drugs ulanang kiu ke AIDS HIV kalanang kiu kalanang sapriang Haduh Mynta kamdon konu ka sinjam ka baga sarkar kala ban ai ka jubab ka babiang katnu kilawan ra ai ka ki rehab center kanu kilawan ra ai ka ki de addiction center nang ta kumnu kilairap ye kini ki addicts ke jungi ki bakwa no ban law yaladi namar kanir kam dei ka ba sup mo ka de addiction program kam dei ka batat kamtam ki khon samla jungi ki beduk ki kwa gen ki kimi ki pa ki ong niu khon ulawan ula kwa ban eno u haban ni sumar ne ka jing sumar barem kanu ka sarkar kala thawlin ti ki bukum takam don kanu non ki sarkar ka shu penpau lingba ki statement ki jongka ki bay pher ka wei naga jing shisha bat shaka e ka ba ka sarkar ka kular nani ka penpau te ngim don e banong light nang tan re ke e ka bangi ka long ba ni ka sarkar kam don ka jing get clear mo ki sukop ki susarong penthami ba ngin pelong ye ka jela meghalaya ka ta ka $10 billion economy daga baki pin ba ka ta ka jing pelot ka jongki ka expenditure ka jongki ka lanang kiu nagawi ka snem shakawi snem banyo ban penpau perthei Hynrei ngin ye pet ka expenditure ka bukum no hot ka long ka ba dei bangin invest ka ta ka capital expenditure ka ban thau ki linti ki singkin ki suro Hynrei ki e ki jingte jinga sarkar shwaban pli ke la khlem no surok shwaban wan ka wi ka liur la shasai la khoi la jon ka sarkar ha ka jaka bagat ong menu betrei ye gani ka surok ka belong torti ka ni gani ki berngem ba ki IFIR pemani gitu ki samla balik khli ya ka tu gorong la dei ban toket yo engineer la dei ban toket yo contractor ti ayu syung ini keren ni gani ka sarkar oh ki Paidbah kat sablek kyong ini up arfu pra dengan so imat ban up Haduh arfu pra bagan Suleiman kabam la long imat keladi ka por bangin Sdang Naduh Mynta bangin ya ki tenge tengi kentu ki Paidbah mo bangin sim khiai gani ka kam bat bakin long ki bel khre naman adon sibon plat ki mat ki bangim sngula shu bangin shu yamare tang iwe hadi iwe pat man la kasi kat banginang ya lenti ki Paidbah kinang wan ut kat banginang ya lenti ki Paidbah kilanang peni ki jinge ki begendo la pi pai sha ka jing bamsap ha ka MPSC ha ki DSC ka baki samla ki wan bani thu la bana keleng ba mentala shu thiet bi ki kam ki jam ki la bun plat ki jingle jingini ki sarkar dena ka ta ong le se yo ni hap ban mi Paidbah sai sin bani ki tenge dena ka ta daw ngin e ban ngin pej ayu ka sarkar ka pensngo ka pensngap ye gani ka jingkren ga jing lada ka sarkar ka yasngap menti bat le kuman ngem ban se ban hap ban wat ki sinjam ki batenge ki jingi ki batenge bangin khangla ki bukum gini ki jing penjot lagalong ka maryang ki khon samla ka jing bat ya ka jingle mon jo ka sarkar haib dei bat ki kam ki ba ki samla ji ki kandu